yeo give nai la le ni khlem yos ngau man ta phi la dap chi snem kan ne ka day ka chu pung yat ba kraw jong u blay ya phi ya kmen thong ni oh la ka ya phi chi pa tare oh ba dei ru up nai ban reu oh ha us nam ar pe wa ku sa oh ha ying wan ra chi kmen ba kraw ta ka sni ngin ya kmen oh man ta ka sni ngin ya sha oh man ta ka sni bala kaya phi ngin yar wai lang but phi happy birthday oh man ta ka sni ngin ya kmen oh man ta ka sni ngin ya sha oh man ta ka sni bala kaya phi ngin yar wai lang but phi happy birthday